Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Meghalaya Basketball Association kalawaya ki Nongïalehkai basketball siya ka jing persyang ni ka trial nagbenta ka North East Elite Basketball League kaban sa Longshan ha Mizoram. Kani ka jing Jied kalong nagbenta ki Nongïalehkai Shinrang ki bahapo khat khandai snem ka karta bat ki deiru banlong ki balakha ha lani hadin ka shitarik u kalalingkot hajar hanyo. Ya kani ka jing Jied on penlong ha ka pratarik menta ubnai jimmang hajar apunrio ha ka por lai baje no paisni harat laban college bat kumju ha ka khandai tri ujimmang hajar apunrio ha ka por hanyo baje min step harat laban college. Katkum ka kerwo bala pelat daus katri ka selection committee jong ka MBA uba semper rentathyang laong baki khana ki bawan ban yeshim benta ki dei ban wanra ki kot kisla ki bakan thop ya ka original and xerox birth certificate ka aadhar card ka residential certificate na ka benta ki bamdei ki khasi ka ba omduna ya ka khatsan snem bat ki dei ban wan hashwa ya ka por ya ka jing pente babnya kila ban phone ha un number khandai sao prasan sao lai san ar nriu lai lani nriu not khandai sao nriu iwei sao iwei